kuble yefi baro ha kane ka por junga lockdown na try bun ablen jungi ngi akuslai ngi su tare ha ga jingdum lano kin play kumno kan salong la shai ki jat jimpur khat bawan but ne u botho kane ka sam lai pho lai the khat pra hadu ar pho ar dan pulai na benda junfi wang utrai usumar ya kitu ki ba tiang buram yau kitu ki ba shania haga jingi jungu upulai im ya ki naga jingyap uri penim ya ki naga nem sniu kaman sim jonga ka ap kermen ya utrai ni shania haga kerteng ba khu jungu to ga jingi jung me atrai kan keduk yengi kibashania lut hame pet natrai ni bola tho enega sam ula ilupa hagene ga porjong ka coronavirus pet haga jaga ban kuslai uni uba tho ga sam upan kan mo yingi ayung de ban le hagene ga por pet tangi I ga jingim jongki no Israel kila long kim rao Egypt south pasnem no problem Re habo ble ula yalam yeki hapo jingelam jung Moses but Moses ula let manduai saufu singi halum Sinai kila klap ya ble but inda kila one pai unda Moses ula here now lum ula I kini pai ba kila ya ble thumai khun masi agile ya shad gile kumen bale saufu singi kim laban up but pet se ko parlok bayi kini kita ki por ba oble open kre ye karpang na banda jingi te no jing to jing karmen no jing susi kane kita ka por juga jing sungu bat jingero kito ki ba ka homework ka ko banai phi ka de phi hapule ka sam arfu new but arfu pra but kito ki ba kham start abden jin phi pule ki ne ki sam hadin pat to ka sam jin phi sim ki balaja haga jing jumpi haga ingasan jumpi togo ka sam thmai but yaro song yaw ble but pinsa I ka jingar ku ka ba khrau kan sawan lor jumpi lo ki ingasan jumpi but ble badda daga jing isne ga jing map on kar khu ka dai fi haga teng pa baru khun baru man sim bo khut la shairu